kumsi Bynta ban penilat lenti ki Khynnah Pule jong kathan Eastern West Khas Hills District Halor ki lat Ïohkam hakalyang ketanat hospitality ki bakenthop ya kam jong ai perthai nakalyang ka Ophis jong ka block development officer Mairang CNRD block haringkar gi trelang bagi Indian Institute of Hotel Management Shillong hakalai terik uyayong arja arfulai ki la Pynlong ka program Jinghikai ba Jinghikai nakabenta ki Khynnah Pule kathan ki badan jingthmu bandit Pule hakani kalan yakani program la Pynlong hapo tirot sing Memorial Hall pendeng umyong Mairang bala wan sakhiru ya jingwan ni Bynta daga Dr. LR Hinyota BDO ka Mairang CNRD blong uba S khongla uba de lecturer ka IIHM Shillong ka kong S walang demonstrator ka IIHM Shillong Ïohkam be Khynnah Pule jong school ki college ka than ki bakenthop yi kitu ki balawan na ka Mairang Presbyterian High Secondary School Mairang ka Khatsau Phra College Mairang ka St. Thomas High Secondary School Mairang baga Meriau RMSA High Secondary School Meriau Shushu laong ru baga jingthmu jong kani ka program ka long ban hikai ban kadaulat kadaulanti yaki Khynnah Pule ka than Halor ki lat Ïohkam lingba katana jong akai perthai ka balong ko we ni kitanat ki bala nangkiu nakapor lingba ka jing Ïohkam jong ki nong song snong